Da ka donut ka bakmen ngadon pa ini ka khubor ya ka bangnya sambat pi ban hikai ya fi haga ne ka sngi ka bamenta. Banganget ka ne ka khubor kan dalong ka jingker khu ya fi haga ne ka sngi hawa pi snap ya ka khubor na ka ktien ka jong blai. Baga ne ka sngi ka kwa ban kran chapang ka pop perjong. Ka pop perjong. Pila ban ong pastor kamut kumno ka pop perjong. Hoi la fi pej. Ka ji sha ka long bi perjong idi berit. Bala dang ipet yu sing le neu kla ki he bat ima shisha bat ki patar ki penyap ki merat ya ba ki ibang ki ba ki tangan ki lej bet ban kendruk ita kamrat bat ki bam ya kata kamrat baru perjong pat ule ayo perjong em ude berit ubam ima em henre ude perjong pat uba penyap ya ki million ki breu hasla jaga perthai using penyap ki merat henre perjong penyap ya breu. Tading ta ka ni ka sni ka kwa ban kren chapang kata ka pop perjong ni ka pop brit. Ka pop brit ka kham penyap shibon ki breu haga ni ka perthai ban ya ka no ka pop ka bahe. Ki pop brit kini kita ken ki ba pendu beneng nya breu. Ki ba pendu ya ka jing penem. Kini ki pop brit pleng. Ki mde ki pop he. Tak daw le se don na pleng jong pi ka ni ka por fi ong ngan le ikan ka pop ba dia nang ta le yu so banga chupet de le yu sa spang sa chu pan map no nutrai maru blei bangi ki shakri u de blei u ba kloi ban map u isnai bodap da jing e ta lagi pan map u blei un map bet bat kumta fi ong ngan le ini ka pop le yu ka de ka pop ka berit kam de ka pop ka bahe tadeng ta ngi don yu blei u bahe tu kloi ban map yangi. Setiap kum kita ki jing ong am kidi ki jing ong am ki babu yu breu haka temir juga jing yak. Ada wong le pop da ka bangala da le pat mari di pop rit tade heng tang sapan map no blai fitrai u blai un map. Fitrai u blai un ong to kon ngan map no fi na mar fi le pop rit. Pop rit kumot mo shupet porn pet film dakat. Film jaklia. Mar ba brai pelat am takana fi ong up ngan shupet chipang de tang mar ki jinglong breu batlat de heng tangan sa pan map no blei un sama ne fi ong ngan thok ngan sukor ni breu mar ni tengi pop i berit mlelei ngan sa pan map no blei mo mlelei ngan thok ya kalok mar ba da ka ba ngaladon samla shawai ngafun samla sha kawai pat ka breu bala bakalok ka kli fi ong em ngam tep ngam dan kata la yu so shupon la yu so ba shue text la yu so shuba shue kren de kan mau ini ka wei na ka jingya kren am na ka jingya text ka poi pat sha ka ba kham he bat ka ba kham krao bat ka tai ka lam yu breu sha ka jingyap ka pop am kam de ka pop he ka ba penyap yu breu ka sedang sha ni pop rit nai pop perjong. Tading ta am kan mau kumbanga ong ipin do basdang ude perjong bo penyap kambon yau breu ba yu no haga ne ka perthai kan mau ba ga de ka pop perjong ka ba penyap yu breu ka ba penyap ya ka jinglong mesim ka jong breu bat ya ka ba pendu yu breu ban yo ya ka jing imbam jikot nada breu ong la yu dang le pop ipop barit ba din nang tangan sa pan map no blai ka babel ka ong no halor ka ta ka babel ka ong ye ne ka wei dan ngipuli na Hebrew kan kalau nong bisi pau record arpun rio kababel ka ong ni nama lada ngile pop dalaga menhi ondang ngile opdiang ye jing tip ye jing sisa kam sa shu ke jing knya namar ki pop Henry ke jing khmi lanti ke itieng ye jing bisar ba jing kalang geding kaban sabam do ye kita kinong le persya oh tin ke jong blai ka ong pi ong le la dang le ka pop ini pop ini barit pila tip te bomdei ban le re pile pitrai bo bleu un map ye fi em ka babel ka ong ta da file khnang anda fila tip ye ka jing si sha file khnang ye ka ta pop file khnang fi ong bat nga bat tlot ngas pan map no blei ken mau bo bleu bitar ho na mar ye ka ta ka pop ka ba fila le em ken mau ye ne ka wei bo bleu la siu spa te ye ka ta ka pop da ka snam ke jong ha ban yap ka ding phna bat ka babel ka ong hang ni u breu u bala iben ye ka hukum Moses u la yap no klem ke jing snai da ka ktien ar ne lainut ki saki ka jibu sistem ba khamjor kan no phi tharai kan dei u ta u ba phila yu apo ki kijat yu khu no blai ba bla nyo bom khu ye ka snam ke jutang da ka bala pen khu je u bat
balale ben yo men sim ke jingai ai Babel ka ong ikata bom long ban le pop anda fil atip bakata ka de ka pop ka bomot ndai shu ban le khnang ikata ka pop ban ong ngan le la ka le ka ni ngan span map sibet piong ka de ka pop ret ka pop perjong re ka ban ong fi ka de ka pop perjong bo blayang udah pitar ka de kata bo blay wang la da fil atip ka jing sha fi nang le ka pop wang kam sa shu ka jing knya namar ka pop Kamu kata ka bau Jisu em ula syak kenya te kata kam trai kam syu la file khnang ya ka pop anda file atip ya ga jing shisha tading ta kwa ban ong fi ka ne ka singi wat ong ba mlei ka ne ka pop ka ne ka barit ka bang shu phone samla le ne ka bang shu tek samla shu tek sky le ne fi ong la yu so ba di drugs ne shu ba shu di kiat ni layu ndai ka kiat ni ndai yang di kiat pastor ngidi tang ka biar layu ka biar ka ban ong fi ka biar ka di pop perjong ho ka dei ka pop perjong ka jing di biar ro ta ka daw ka ban ong fi sedang di pop perjong am ka ni ka pop ka ni alam fi sha ka jing yap kan mau ya kata what you can sting ya ka pop kan mau ka ni ka wei usamson u yathia bat ka delela bat ka jing peslek ka jong blai ka don au samson ulai thia bat ka we shong bat ka hangta bat laisin ulat nakata ka jing sate la khom cha da kita ki 3 upen dekut kita ki 3 ka jing peslek ka dang don au nang ta ongan le khnang bai le yu blai don rekat bat ngam lai lai ni di pop ret ini le yu nge shukran kai nge shu jok ya ka delai la pada tahu kum kita kita lai bertemai, ikut kita kita lai temai ru. Kata di kebaan, kebalai orang te enus nyu jengamo, nang ta sasak di kisnar badin nang ta ya kata ru. Kejenrat ki dekut kita kisnar ki barok. Baru kensting wong layu di pop red ni melelai. Saka kentai fi kan layu kan kentai layu. Babal ki thu ya kata ba Samson hadin nang ta. Kadele la ka kren shikran hadu bo dia tho e ke jing shisha ong khilin dom na ke kli junga ba deng ta am baleng ba gini popret ke ba u ule am ka poi shisha sha ka jing yap tane kwa ba nong fi am long ba ni le kai de wat ong ma kam lei lei pi song tho ba di ka pop wat ju ong ba kam lei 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 shu tho tim ne e popret ti tai di pop per jong ni tam lei lei kam kta de noi no kwa ba nong fi ya yele competition ya thong pi sang to Yung layu ka sport ta ne ka competition kam lai kwa banong fi kita ru ka pop perjong ho dan ki bri mo ki samla ki penan kam ne ki brai do kata-kata ba ki le ai dala de ban mi u sembai ne ki khot aktin pareng masturbation ki yung layu dala e kata layu ka dai tang ka pop perjong ta kata layu kwa banong fi le ki kita am o men sim ko umi no no brio File kum kita ki pop hiong bam le lai ni ki pop red kan mau ni ka bai bom sim bo khoi ususi bom sim khoi mi na fi bandala mi man sim khoi am thik kum balong usamsan utau breu un sa sha khom hau bam man ba an sa sha pen mat la no sundan ba an sa sha pen le ran no sundan ha khmat ka perthai tadeng ta kwa banong ni fi ka ni ka sngi wat ju le i than lada pila shong kurim kam tam wat le itan yano lada pi deu shin rang wat le itan ya ka kenthai ban ya ka ba pi it ya ka lok ka jong fi de kwa it ya ka lok ka jong fi ba pi kwa le it ya ka lok ka jong fi le ya ka lok ka jong fi wat ju le it ne wat ju le sbun ne wat ju le bhaman siam than ya ka wei pat ka briu ne wat ju le is ai than ya ka wei pat ka briu na lor ka lok jong fi namar la ka lok ka jong fi ka tip ya ka ta cái jing im trong phi cái là cốt nó hít thế but cái yên kan jot kan pat kan pra but ki khun ki trong phi kan sakma today ta what you can sting ki pop perjong to em what you can sting ki pop perjong today ta qua ban ong ki phi apa phi pet nhiều Judas ro ong la yu na di kam dak ta e te tar ma sno di pop perjong ti taro Henry namar bu di Jesus Christ cái cái baca uhaban sedien pasi la di umi na man sim khoi ngai na o hadu ba cái baca kawan ka jim peram yu hadu sedien pasi hadu bunda yap uhab na tar jong ding ro ka pat ka snare ong ka tin ka jong blai tadeng ta kwa banong ifi ka ni ka singi ka long shisha ka ba snow
si aduk kata-kata. Maka jingim ke jong beriu ka ngam namar kadai ke pop perjong. Pion kam lele mengenum puli ke Bible ngan chudwai ke labiang. Kwa benong fi la fim puli ke Bible rem kadai ke pop de kata. La fim dwai kadai ke pop ke Bible ke ong de kata. Ke Bible ke ong ba beriu baro em tang dok pu hen rai em dai ke ketien na ke bami ke sintur ke jong plai ke ketien baro. Kamon ngi haban em lagi ke ketien ngi haban puli ni ke ketien. Lagi mdap lagi ketien kadai ke pop kata. Bala film duai ke Bible kong duai kelum daput la film duai kata kadai ke pop. Tading ta ban ke lut ke por ke jong fi ke to mobile ke jong fi. Bala film pelut na ke por ke jong fi ban polis de khat ban pelit jingmut ban ke ketien ke jong blai. Bat ya ka ba fin yo jingker khu ai na ke ketien ke jong blai. Tentang fi shoe stair sa itu ke mobile ke jong fi ong ba. Layu ngan dapat ya kan ni super be ke kwa nang fi ban pelut kai ke por ke jong fi ru. Haga mobile kata kadai ke pop perjong ho. Kini no, balka kedak no. Ni ka kejap no, wat ya kata ka jinglong mensim ke jong fi. Haba fi pelut por than ya ka por ke jong fi sya kita ki videos ki bam lerkam ki bam dan jingmut ki ba shu long tang ke entertainment le si ka balong ro ke ba pen braya fi. Bagata ka shulong len ai tading ta ka mga ong fi no basdang. Ka ba shir khai si sya ka long ka pop perjong. Tading ta wat jule ya kita ki pop ba pi snow ba ki de ki pop ki barit namar na ka barit kalam sya bukra ka babal ka ongi ka tal na puli ka ni ka por na ka sti ki jom u jacob no manin kong sao ka ong anre la pen shoy we baro habala ring pa ya u de ka jing kwa brai la ka jong hi bat habala riam ya u stoyam ko ani jing brai de ba malumala ni anre ka ta ka jing brai pleng ka de ka trap ka de ka jing riam ya ubreu lada ubrai la ragam ya u baka babal ka ong ni onda kumta kata ka jingko abrai haba kalapun sto am dalapun ya ka jingko abrai ka ke beja ka khai ka pop dalapun pun ka pop kawan cha ka jing brai fi complete videos ni im to ade nang tam karung ka to hapo jong fiam kala arung ka to am ubreu am ukwa ban long practical dan dalapun am ka kha da ka pop ka mo ule si sha de kata bandal ale si sha kata ka ke bajan na kata ka jingle pat am anda kala ayat ka por anda kala sapryang kata ka jingle ka jong fi am ke baja ka kha ya ka jing yap ken anda lapun ka kha ka pop bat kata ka pop aba kala san phile sile fi ai continue ban le e kata anda kala san ka kha ka jing yap kamu pi poi sha ka jing yap tading ta kwa no fi pleng ban poi shdo ka jing yap kam dei da ka jingle ka bo he hendrai ke dei da ki pop perjong ken ya ka bangala kren na do menne tading ta watch out be careful tin jom lai gong ni hab long ki ba dakar ni hab long ki me ke ba khni ki ba pet perman ya ka jingem ka jongi ni pulut ka por ka jongi kumno babal ka kren ni kata ka ong khmi ba te kumno pi om kum ki bam start na kum ki ba start da ka ba su spa ka por mar ki ni ki sngi ki long ki ba sni ta da wat jo pulut kai ka por jo fi ki bam long pu ha ki ki ba shulong kam kai sda ngai try ka khoi fi ni ka por man tang yo ban dwai nam ta jong fi tading ta husiar ba ya ki pop perjong tengnya dwai ka ni ka por man ta try ni ka por ngai ngo e me ko pa ya mo yo ni kren ni ka tin ka jong me padeng jong ni ka sngi ko tra ba ngai dwai nam ta ni ki khon ki jong me kin long ki brio ki belong serious bat me ko try ki belong serious ba ka tin ka jong me makinum le ka no ka try ka jingle wala da ka dei kita ibarit ru ko try ban persusi ka man ka jome namar ka dei da ki jing sedang ni ta ki ki barit ba ka pois ka ba he pois non cha ka jing ya ga da wai ni ki khon ki jome ni ka por don plain jo ki kim ju play bible show ba ki yong mlei dam pule nga kwa ba nong fi ka ni ka sngia ka teng ka jong jesus ga da wai nga da ka khu ya fi ba fin long brio ba sedang ban pule ka tien ba kum ju ba pulut por ka jing dwai Maganda dwai fisyate aka phone na fisyate ki pornography fisyate aka masturbation fisyate aka ba kino ki pop nga kran ni fiya kerteng ka jong Jesus fi ang kam lele ka pop thok na pop sukor na ka pop ban text na ka pop ban call nga kwa ba nang fiya ka ni ka ski ka bam ta ka kerteng ka jong Jesus nga kwa ba nang fiya ju flirt na mar fi ang lele na nga flirt na ne bangan shui le ka ba ka gantay na ba usin rang nga kwa ba nang fiya ka ta ka ni ka pop perjong ya ka ba ka shirkhe do ka ta ka wala ban peniyap ya fi nga dwai nga ka ku ya fi ma fin like no na kini ki pop baro haga ni gaski
Ngada dua ngada kerku ifi wanum brai ki beret. Ne wanum brai kita ki ba ide ka pop ngakwa benong fi brai yo Jisu. Fi brai ki bakin jaman sim ke balong na ka ktien ke jom le ngada dua ngada kerku ifi. Sim ba khoi trai kam go trai ka jim jugni ki khon. Trai pen sle ma me go trai mar ka sngaw ni ka podon ka yeng jong fi ba kala jan jot ni ka pod. Namar ba fi le ini ki pop ki beret. Mementa hoi nagani ka pop ka pen kli ka men sim ke fi ka pen ai fi ba la da lap lisnan na yeng le da lap ka kurim ke jong fi na ka tengah ke jong fi ngam lang fi bagi khon ke jong fi ka sora sisa ka problem ka bahe fi sange no mentai ke ka pop fi shu text kai kam tul ne fi phone kai bagani ka breu nga krana ka kerteng ke jong Jisu wanom le e ka no ka balong persya e ka tin ke jong ble la kwa ban it e ka tengah ke jong fi la fi la shong kurim na kwa ban le e ka tengah ke jong fi am ka wei pat ka breu na lor ka ta ka breu ka fi la dan nga kwa ban fi la fi de ka breu kom jo kwa ban e ju tengah jong fi oh ngadua nga kerku ya fi kan ka sgi putraun ai fi ka bor ba finlong ki ba adkar ki ba sian finlong ki breu kan kita ki belong vigilant ong ka tin pareng ngada dua nga da kerku ya fi kan ka sgi finlong kan kita ki ba pet khmi si sha kum no kan ba phiat ngadua nga kerku ya fi finlong ki ba start om ki ba biet mga dua putraun ai fi ka ta ka jing start ba filaban em ka jing em ko pensungu bhayu blai na do ibaret hado ibahya ba men sim ko jong blai un shong sa ba phi pun ya ba phi un em ba phi hagar teng jong Jisu nga dua nga ker khu amen bat amen prana ker khu fi ngin se champat ku blai shibon blai nam ta ka puram ju amen